Haka Voice of the People's Party VPP kabala job haduk kat new seat hakane ka election MDC syaka Khasi Hills Autonomous District Council kabadang Shudam kala Jied yau MDC ka Langkyrdem-Laitkroh uba Syambor Lang Renja ban Shimti kum Chief Executive Member CEM bat thymmai ka Khasi Hills Autonomous District Council bat u MDC ka mau khar pentor umkra uba Strongpillar kharjana kum chairman ka council. Ya kade ka VPP kala penbena ha ka jinyalang ka balalong ha ka arkundriu terik rempang ha ka office trekam jong ka parti ha nongkrem ha ka jinyadon lang presiden barang ba ka parti uba Arden Miller basaya moy banyamir jemut halor kisin jam ki bakum ka parti kan syem nang nesyakman. Ha ka jingkren uba Arden ulaong ba ka rai jong ka parti ban tau ya ka komiti ka bered ka de namar kamkwa satya ban penserwa kaya ka pisa upai ba kumba kalakular sya upai ba nadu ka besdang. Hakadi kejinyalang lajit ru ya MDC ke mau hati ba kenjok lang rangtong kum vice chairman ke council. Kat ba ki hnyawut ki weipat ki MDC ki bala syak Jied kum ki executive member EM jong ka executive committee ki kentup uba powel sok klet MDC ke paryong mauthat raishan ba seiborlang warba MDC ke bau kedrew ba isnei hing MDC ke umroy ba penkrau kharjarin MDC ke mau kerwat ka kong aiban daplin el nonglai MDC ke melim kong deiti majau malki laj umkra bat ba Winston Tony Lingdo MDC ke nong thymmai. Kalau don kerja kendo jong baru ki MDC ke belah Jied nak kini ki kat nuclear constituency dan kat parti te ba sim ya kini karai bakarai kalong ba kumba ka parti kalale chiki pai ba na ka por sekapor banying persya ya ka jing penserwakai ya ka pisa pai ba ka jing pelupot te bat ketika wi naki jing community ki ba pai ba ula community bala ka voice of the people party ka yolat pan sinshare kani ka jalai ba jingi kani ka digawi ni kisin jam ki ba ka party kan hapan shim te kum ka ai ka bangi ngila kran ma pai ba ni so ba ba ki pai ba ki lai lat ini bangin sinshar marwi ha po KHADC sin jam ba ning kong ai ka bangi so di ban le ka bangin pentikana ba ka ai ka bangi la kran chu pai ba kan nom kumta te dei namar ta dau ka party ringkat ba kini ke MC baro ngila rai bangin thau ya ka isi barit om ka ba he kuma ka chulong hagisnem ki bala le no kani ka isi ka jingi kan don tang shiphongot kan thop yo chairman bat yo vice chairman ka bomot ka isi kan don prangut ka legislative mo u chairman bat u vice chairman ka ka di ka wi ka ba ki ko abat penso shaki pai ba ling ba chakri kilat pathai ko bor kabar kalong ba da koi ka jimot ringkat baro ki MDC bla job ba ka party ila shimikarai ban Jied iba Strongpillar kharjana como chairman jong ka district council nang tai ba kenjo buru MDC na mahoti como vice chairman nang ta iba Syambor Lang Renja u MDC bala Jied na po Laitkroh Langkyrdem como chief executive member lembat ki nyungut pat ki EM kap kentup iba powel soklet namau tarashan ba sebor lang warba namau kenro iba penkrau boklin kharjarin na mau kerwat ikong deiti majau na laim khra malki kong ai bandap lin lingdo nonglai namlim constituency ba Winston Tony Lingdo na nong thymmai kini kinlong kiovat ba isnei hing na umroi constituency kini kinlong ki khot jong ki isi ba ka party ringkat ba ki MC baro nelarai nakam ta ki isi apo ke JDC party kadon ya katakan nongrim kabangila jukren chupat ba banum penserwakai ya kapisa chupat ba tikani kali ka win ki senjam di bangkong ki bangi ko aban pani ba voice of the people party kanum kren dan daga ketien nrei kan leru daga kam haba
upai bawa ai ke chane angi ke party but kombanitif ba ki district council hani broadly kimde ki district council ki ba mo don kata ka revenue ka bakhlain te kani kan yarat shibun ban stabilize lani ban pentikana ba council kala ban ya claim kata ka ji kujinge ha ka liang jongka mangtingka para kecing trikam ke jongka te kani ka first step lani ka sin jam ka baning kong ka ba ka party ka shim ringkat ban kini ki MDC ki bala shaji ki jong pila song tho ina do ban kong ban pengine ban khoj ban bha te ke bor khoj ki jingkan tho pusha ki si kani ki si ka pathmai ko jinglam je ko voice of the people party kan review kan page but ngin penon kam ya kalinti ka bari ban penon kam kumno ban le ye ban penbe ya kita ki kenrum ki kenram te wat la ka de ni bangin hab ban le ban shim ya kanu kanu ka senjam ka ba persya kita ke penon kam bakla ya kabor leni ya ka pisa ka tengah po discount ka baning kong kono ban pen khoj ban pen be rinti ya ka kom trikam ban pen janai wat ban review iki babon ki chingle ju isi ke barim ki balong ka jing donong ki bakta le si ya ka kom trikam jong ka council batu ki wa meri dur kat kum ka kom trikam ka bari ban mong te ka party kan net ban pendep lu ya kata ka thong ka party ka la kolar siki pai pa kabala ringi lama ban tang ban trikam kat kum ka service lu kalau long ka jingrap ka bakha te ndai kam le tang kata ka party kan net ban review ko ban pe penya yang sai sin ban kham ban bhai ke service rule ban le ke ban pentikana pa kata ka thong ka bangi ibo kum ka party ban khoi ban suba kan orlo ha po ka jing trikam ka jong ang tarang wa song pi ka content review ka bobot ngin haban le ban pe te la ka long hi ba ka jing thum ka la shlong thon mor bat kam don ka kum ka budget estimate te ka party ka isi ka pathmai kan sa shimi ka sencham ka ike bati ban pe ye kita ki jing pakala baro